Kajingbam pelat pajba ke Sarkar Jilla ya ka Kaiphod ke Expert Committee halor ke Reservation Policy hadin Ladep ban khmi banya ya ki jing ai jingmut na ki kenhon baper kalapen long yoba Arden Miller basayo man u President rangba ka Voice of the People Party VPP ban pha da ka city so menteri rangba ka Jilla u Konrad ke sangma Haga city ka bola pha haka laitrik unai wing araja arpusan uba Arden ula ong baka VPP ka ai khuble ya ka Expert Committee ka bola la ban Aiti ya ka Kaiphod arsenam hadin bola thawe ka haka bola penpau baka longpat ka basngolungo baka Sarkar Jilla haddu menta kampat la ban pelat pajba ya ka na ka benta ki pajba bat kumju ru ki kenhon baper ki bola ai jingmut halor ka ni ka mat Kasiti kalau ongru baka por kala yat menta lasan benai hadin baka komiti kala IT ya ka Kaiphod bat kumta uba Arden ula kerpat ya ka Sarkar bakan pelat pajba no kamklo ya ka Kaiphod Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ya kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya